Kakhubor ka basmotanat na kabenta kinong pendan kam Reliance Jio, Airtel, BSNL, bat Vodafone Idea na marba ka Telecom Regulatory Authority of India kelapin mi ya ka kendon thamai ka bapenlaj ya kipat ba na ka jengdu nong. Ka Telecom Regulatory Authority of India kelapin syai pat ba bagi company Telecom kilaj luit bin penya yau ya ki company jongki Henry ki dei ban ai ya ki recharge plan ki ba ai thik tang ya ki jengdon kam bakerpang jongki nong pendan kam. Ban pensong tenat ya kinong pendan kam Telecom jong keri India ka Telecom Regulatory Authority of India kalawan ra ya ka kendon ke batmai ka bala ban penduna ya ka bailut kestan halor ke recharge plan ka bamanu benai na baro ki company Telecom ki bakin top ya ka Reliance Jio jong Mukesh Ambani, Airtel jong Sunil Mittal, ka BSNL bat ka Vodafone Idea. Kat kumki kendon bala pentamai bala penmi da ka Trai ki company Telecom bahe jong keri India ki haban penmi kerpang ya ki special tarif voucher na ka benta ki nong pendan kam jong ki ha ka ba ya dai bat ka voice call bat ka SMS. Ban khamshai ba halor kane ka Telecom Regulatory Authority of India kamsong tenat ba ki nong pendan kam Telecom ki sya atarwa ya ki plan ba ya so lang bat ka voice call SMS bat ka data internet ka bayalam sya ka Rem Dor balan. Kani ka tajur ya kito kinong pendan kam 2G ki bomdan kam internet henry ki haban siu ya ka dor ka barem na marba ka recharge plan ka penya so lang ya ka voice call ka SMS ringkat bat ka internet data. Kumta ka Trai ka kwa bagi company Telecom kin wanra ya ki plan bakerpang na ka benta ka voice call bat ya ka data internet la ka jong. Dangshan u chairman jong ka Telecom Regulatory Authority of India u Anil Kumar Lahoti u lapin pau bag kalong ka badan kam ban penkiu ya ka jing pendan kam internet henry day ben ailat ya kinong pendan kam bakin jit hi man shupsu lang haju ya ka internet bat ka voice call. Ula banjuru ba ka kamram jong ka Telecom Regulatory Authority of India kalong banbu ya ki jing mentoy baro arliang kata ya kinong penbiang Telecom bat kinong pendan kam da ka ba ailat ya kinong pendan kam ban siu tang na ka benta ka jing dan kam jong ki. Ula pen syairu bawat la ki company Telecom ki laj luit ban penya yau ya ki company jong ki henry ki dei ban ai ya ki plan ki bala pen bet kat kum ka jing dan kam bakerpang jong kinong pendan kam.